Hentang ingin poi shawai kamat kata kabade pakatanat ka kwat kya. Ngite bai ka riboy district kade kawai na pedeng ke district po dikasih jantia ka don gi jingpang ki bakham teng ba ong no jingpang ka khla ro teng kam tam e ngilai kran na beri ka malaria kene ka cholera tene kene ka pang pri penhiar ki pot ki men shwa por ni dang kena ni bana bhai kini ki jingpang nakaliang pi komunong mi kmat ba meral hadu katno kata katanat ka kot kya kalabiang hapo riboy district Phi kumba ngala panpau meneh ka pasdang kidon sibun kijing dona kumloi pi lenti sengkin umbam umdi mta da termo ka kot kya kini di basic issue ki ba kongsan ba kumbangi tip ka riboy district jongi kadi ka wi ne ki district bahaki nyau pho jitu ipai nga ka wi ne ki jingpang ki ba sati than chnong jongi than umden kadon ka ne ki jingpang nyang lengkut kadi ka le pursi ka ba kinong le yo hak tu kapor na shlong ki jusong daga jala jong ki song daga la jong namar ba kiting ya ka leprosy den re lala ban eradicate ya ka leprosy daga jing tristom jong ka health department daga jing tristom jong ki doctors ki bala don ka benta bar kam ta ta ka jing pang ki shori ka de ka wei ni jing pang ki bala song tan rai ka wei na ki jing pang ki bala song tan rai ba po thang ri boy ki jong but da pin ya kren ya ki facilities ban tackle ya kini ki jingpang ya paper mdei tangri boy ha jala bro ko weru idang duna mentala da pin page ya ki norms bandon ya kini ki jaka sumar PHC ki public health center ka normal norm ka bade bandon population not less than 20,000 pin sala ban yo PHC nang de ki sub center kini ki sub center population mde bendunai ka 1,000 pi ladangi kwa ban yo ya ka health facility ka biang kini gi nom su ila de ban penkela it's high time ba ka sorkar la de ban penkelano ya kini ki nom beli mbit ban bu sub center si hajar population bu ka we ka sub center man ka nyo hajar bu no ka we ka PHC ka pamut ba gini yo ya jaka sumar ki babiang hage sop sentar ngidon tang iwe inos ngidon wi ucok kidar la mdon casual labor pakam tatater ladangin pai mentasya ke PHC ngidon arngut ki doktor maybe we allopathy la ban iwe la mde ayurvedic ayush doktor nangta ki nurse kindon kumbalai saungut bat ki di ki staff bat ki PHC berbor ngidon tang shipho jing thia san ki male san ki female tiala dangin pe hi mentakat kum population ni ban ai ke jing sakri ke biang ya ki nong pang ki ba stom bat kam ta ter kalong ka ba sibun menta kum ka nuksangan ai pi kum ka ni ka umden PHC kadon riu pu ar chnong riu pu ar li chnong to mondur mo pi ki long kemi ki armet kan no kin kin litbe ki ba pang ki ba stom ka chnong ka surok kam biang kum no kin kin litbe namar sarkar kan ab population udi ben long ar phojar cheneng beli nggak stres ini mau pi beli bit bensim 1,000 ni hojar ai no ka we PHC ka bandon ki doktor don ki nos ban sumar balada ki long kemi ki ba armet ki de wut barok ngi kwa ban ha bagi khai ki klung ngi kwa ni klung ba kot ba khia ba sngai ba plung ngi kemen ha bang ki wan ki piu thmai ngi yo kun kan thai sendrang ha ngi kemen PE ya ka IMR MMR ratio ha ki babun ki district ke jela ki klung very high bali da mar ki health facility jungi kimbiang ki babun ki khlung ki khlat ki babun ki long kemi ki armet ki khlan no ki mla ban poi ha hospital pin pe ya ka data kini ki institutional delivery ki ba kha khun ha po hospital ki long duna ba jalan ki kwa ai bagi health facility na lor kini ki issue na lor ba pila ong pi mene ki jeng pang kishori ki jeng pang pri ki jeng pang penhiar ki pun ha bagi don ki jeka sumar hajan kemudian begini kita melihat cendawai ki koloi ki mentaka PHC pihak biak lai po so po kilometer ka sub center pihak biak khatsan ar po kilometer ka cuma hanong kendong te ka area ka he di ki facility ki duna na mentala da pin pai ye kini ki labor room mod ban pan kha khlung meneng la kren pis pang kini ka IMR MMR ru bali na marba ki don ki PHC ki ba perform very well ban pan kha khlung hospital ki labor room jo ki long well equipped biang di kidang don sibun ki PHC kim biang ki labor room
dengan sumber kedua lagi shop center ru gi labor room gi bandon ban kha kelung kenapa kan yarap gi long kebi nang tak immunization gi babiang ki asha gi jungi gi badon ki balong ki ba bridge the gap between health system but gi pajba gi ki asha kini rupi ka insentif kambiang gajing siu kambiang bun sin gi mi hasurok ban ya demand ya ka hok ka jongki kini kiti kamon ketika diang jongka health system ga jongi kiba ai ya kani ka jing mentoi nam ta ki pajba dan mar kata ngasungau ba kini don shibun kini ki jing duna ki health facilities mentangin pai apo nong po ko district headquarter ngani tu ip kidang don shibun ki jing duna ki specialist kim don hari boy ngini tu ip ngi don tang way anesthesis non perform ya ko OT claim anesthesis kadon gidon arngut way la ra selong mentau don tang way komnon expect wa ka trauma center kan function don anesthesis komno pin expect ban le operation by anesthesis komdon ki way specialist komdon ki child specialist ngiduna ngimbiang ki general medicine specialist ngiduna ngimbiang ha kata kade ya kan nong po civil hospital ngai kren ni kan shibun ki jing duna tu te kata bang ya keren sepang ki duna andre ki don hi ki way ki plus point ki ba ki yo jing rap long ba ki ti per dang sen dang yo jing rap kan ni ka centralized oxygen plan ka bala lomba CSR ngiyo lomba nep ko ka tu kumba lai phulai jing thia ye kala yo jing montoi ka nam ta ka ni ka oxygen plan ka badon 150 liter per minute ka tu kala don nanong po hospital de kidang don kam sibun ki jing montoi ki ba kongsan e gede ka human resources haki facility ki jongi mta pin le ki don ki PHC ki bom don doktor sumar kum no bom don doktor bat sa ka we ru ki don ki doktor ki ba lej hang tu ki ba posting ru kim treba kam kwa ban jer kerteng dari chanong kendong nyilap bun ki bukum kita ki don sibun ki public complain ki bagi doktor kim ai ki jing syakri ka ba ai jing hun ki pa ba pi te ka kata ai tu ki nong pang menta subu menta kum hakono kono snong ko bedon ke PHC kitu ginong pang namar ba i doktor imlong iba im sumar bahala ne ka clean ka tlit kamlong ne ka service yung i kamlong kimle cho hospital kilet ki wan be sanong po pa ka bajengai lai pho ne sau pho kilometer bar kam ta ka kata ai gitu ka ni kini gidi ki basic issue ki bangi coordinate lang baro ba ka health infrastructure hari boy ngi don kam ban ribam ya ka forget yung COVID le di don sibun gi jinguna nginom ya keren yung COVID ni keren be take yakini ki general issue na gamenta ki hospital ki shop center ki CHC ki civil hospital gi jongi bangi kwa bakin function ka sarkar de ban stress ba human resources ki staff de ban penbiang de ban sanction thmai bun teli ki post but ki facilities ki specialist ki doctor de ban thung nang ta kum ki jingthia de ban pen ki pen bun ki jingthia ban admit ki patient bat kum ta ter nang ta ki medicine kalong ko kongsan ba ki dawai ki supplier ken pen poi ki right medicine bling ong fi right medicine beberapa pile ki PHC la ki prescribe dawai ki doktor teng hang tu hospital bun bom don ki nong pang ki haban lit na pharmacy nagi private pharmacy ba kum ta ter supply the right medicine ki bania dei ba ku jaka ke ki jingpang ki badon hang tu ke ka government ki ben inden ya ki dawai ki bani de betik na ka mentai ki jingpang ki belum relevant bedat area gen hapan procure kat kum kata ke kenang ba kene ke health system kene ke jing complain ki pa ba kam don tan maupun ki siong ilek mdon dawai hap thit na bar kum ta ter te medicine ki human resources facilities kini building and all te nginge scam ba ka Ribhoi district kum ka aspirational district menta tekadon ni ka advantage kendiat lengba ka sarkar pedeng lengba ka niti ayok identify yak Ribhoi kum ka nakawe na kispa khat santli ki district will identify how arjar khat pra kum ka aspirational district the health department ke ka we na ki department ki pa yo jing yo ek health and wellness center yo jing rap ban penbahai ki facilities but kum ta they not human resources fi ka tekatang kwa ban stress ba ka health department kan sim kia apart from facility bang yo lengba aspirational district menta the human resources it depend it lie with the state government ban sanction ni post kenang ba in la ban yo ga jing secretary khamba haba pi ot pinam me gini gi jing e abede katna ka ko kya kai ga jubab ka pio nakaliang ka sarkar jela athai kini ki license ngathai pila very simple ba kermen ka jubab kolong bom don pisah ka state kam don pisah kata ke jubab kila juris bun sin ngadon ki office kopi yang bangi jupa
siapa chief minister, siapa health minister, siapa personnel, siapa finance, siapa nang mata ban create mo post ban kampen suk ban penmi bun ki PHC ngalaju ai tengru ke proposal ba kini ki norms ban bu PHC ban bu sub center ke population penduna no penduna ni tu kenang ba ka health service kan jan segi pa ba bagi ni bun ki sub center bagi PHC ke kalau pi kum kan usang itu ipi ka government of Delhi bagi le ke tu ko mohalla clinic mohalla kamut idi compound ma plau ba kum ta ter compound mohalla clinic kila create na kaliang jog health department ban pensuk free medicine free treatment free diagnosis tigi pa ba hang tu hajan kila ban wan ban yo ki dawai ki desin hang tu pi ngai ke tu di wi ke model ka ba government maghliaru lada ka biang resources depend with the people at the helm of affairs bakin pej bahai ka ni bakin la ban sim ki model ba per ke ki bagi we ki state ki de ngi sutu we ki state ki biang resources ngi dona ba resources tang bangin hab an adapt in such a way bakan wara ka jiman toy na ka ka health system apa ka jela lada piong baka tanat ka koi ka kia lani ka sarkar jula ka jubab panong baka de ka jimbom dan pisa tenrei la dengi phai pat chakat ke health department ngi iba hakabe de bat bantai kita ki yeng malani ke hospital la shubun da kita ki yeng ndrei kuma piong no kijing duna jung doktor juna hato kam de ban long lang market ju haba ki plan ni no la ni kadon ka jing duna kur kom perkhat pedan nakaliang jong kini ki badan hapo ke sarkar kumno pi shim ya kata ngamnut ban ong bagi duna nomor balang ong gom tang sim banga biang e ngai le di ngaru ngadon sibun ki jing duna di tang jing ai jing mot da ka pasurit pi habangi sanction ya kano ka project lane sibu mentai ya ka PHC sisin ba fi sanction ki PHC pi hab sanction bat ki post ki human resources ki nong ki staff ki ban train tu nang ta pi hab sanction ru bat ka electrification pihak bersanction buat ka power supply ka water supply pihak bersanction buat ka surok approach road pikidon sipun gi bakanek ya kane teng sanction la su sanction tang building mdoni pihak ab la non sanction sa ka post pihak ab la non yo so surok approach road pihak ab la non yo sa ka light mdon transformer pikidon sipun kum kine dah ba sanction complete kata di bang soban ai jimon apa sanction ya kan kidon sipun pinle cak nang kendong pin pet lajan inaugurate sa hospital ka surok approach mdan kalaj mdan transformer lakit no pin running hospital klem light klem tum long ke tede na kata kadau oi pin so ban ai jingmut belong baki no ki project habangi pa proposal no ki belong complete but baki de ban serve ya ka purpose be it lada ki duna ni hendak andre ka bakongsan kalong bat ki de ban long workable ki de ban long ki balak ban ai ka service ya ki banyak ni Marngi lai keren mene bede bat kaliang ke surok ke puli ke puthi ke tanat ke koi ke kya kumangi la ong badang bon ki jungduna ha ke bede ba Riboy district de ba miral ngam de bangan kin tho ino andre tang mangin sulong kum ka jing ya keren ha pedang ke jonga ba ke jong pi ling ba ka channel ke jong yu sulong mil ke Riboy district kalayo laingut ki menteri rang ba hoi lak bon long no ba kila serve tang kindiat kan report Rela ngi keren pat ngi nujor ba kiwei ki district lan ki balayo lau jongjong chief minister ki khamyo e ka jingmentoy kat ba ka Riboy ka dunai kita ki jingmentoy ato ka e ka ba pidan bon ong am na yo lat mga balong chief minister rin dat ya mai bede ba kini ki bala lenyo ato ka e ka thai ka ba pelong ki bon da phai khamathan shala ka jong ka district fi ngim ong bagi klem le phi da ga baburom I mahe Dr. Didi Lapang ila bam smai sansin kum chief minister bad hakini ki snem ki ba ila long the longest tenure ki ba ilong CM ki dena du snem arhajar lai do arhajar ndriu like na kata ki de ki batang ndriu benai ki ba snem lane ki ba tar de ki ba chi posngi ru dan hau arhajar prai la bam smai tendre la habban namar bamla ban proof at the floor of the house la habban design no ila contribute shibun nanut ban ong ba I Dr. Didi Lapang ila hakapor wilong chief minister ngiyo ya ka Riboy district ropor wilong chief minister ma I nang ta kidang don shibun ki development ki ba I lawara klem da klet ya I ba late Ike Maulong I long chief minister House nem arhajar la nangam beklah
ila contribute sibun ila no senyang om tang ya ka ribhoi ya ke jalai bro kowe klem da kret ru ya ima jadi rembai iba long chief minister very short term tang prabanai you don't know arajar riu arajar nyo kini kiri orang ba kila contribute hi tang ba phi ba kermen pihak ban sutu kalong ba haka sistem kerkom terikam hapo ka demokrasi kamtam haga jala ka jongi kajing lem kane ka system ban pass file lano pensiona estimate lanon approve lanon khot tendar lanon pentre kumbalong iba jadi rembai dang prabanai tetangga estimate palapsina trai ladu tolong chief minister te bapli kumno keno ba i di kilam le ye hakapor ni ba iki mau long kita ciponi kamba bahaba ilale dan re kani ka system ka badon hapo ka jela ka jungi kani ka kajing ya jungi file ki approve kini ki tai kat ban khot kat ban pentre je ngai i gini ki balak ta bahaya kani ka kom function ki ka kom smooth function jong ka system ban implement ki scheme ba per dan re kumban phai sa ka jingkli ki jong phi ba phi ong ba geduna contribution ringa ta ong kila contribute kumui nang ginong mikmat ba manta kini ki laingut ki menteri rang ba ki balabat ha ka jalla ka jong ya ka por ka baladep kila contribute shi ka de they have contribute so much nga sungobon panpau ko jing sungu kumui na nang mikmat ba manta ki dinjat ki baki ki lale ki dinjat ki contribution ki jong ki la kalong ka barit ane ka bahe ngi sungu sibun kumui ni ginong chong chnong ri boy ka tu ko por ban manta kum nong mikmat ru ngin kular scam ngin continue ya kane legacy bangin beteng ya ki kam ha kono ka capacity ka ba ngi dan Pamrel ke ba pelong nga ban kali ni ka jingkli kalong nomor lingba ka suru pajba ka ba pajba akini ki snem ki blada ka hadu shuwa arja kat pra ki i kata ka jingnot ka jong Dr Mukul hapur bulong CM wanra ye ka district kata ka Southwest Gar Hills ka ampati pen biang dong stong kita ki jingdon kam jong ka district habi dia ba ka surok dong sedong tika long nakata ka daw ko pelong pajba ban race ka jingkli ki phai khamat chakari boy district te nakan ni kada ka bang perlong yang aban keli kini ke jingkeli kenang ba lingba jong piu bala don bat mahe Dr Didi Lapang kumwe na kinong bot bangin yo jingshai ba meral kata ka ke perlong ban bu ipi ke jingkeli la contribute sibun te chapang Dr Mukul pi ong long chief minister prasnem continuous long service prasnem lenter klem don jing sange kam don gap rang tu kopor ti phini nujor bat ki riurang ba dak boborom na ribhoi ki yo very short term kam dir kopor ko bajrong ko ki yo ande wala katar kila don ki contribution ladang pen sngolun hang ni long gumbayak nujor no mo dan re kila don sibun bat ka ribhoi nganut hiban ongkum we na ki nong chong snong bat kum nong mikmat mata ngilayat ribhoi ru ngala kiu state andre ngan contradict ipi hendiat ki we ki district pat ki ong ribhoi kala ya state keribohoi pila yo lut keribohoi kata fidon ngingi pat yo we have different take on this dan ringas ngoba ngilanang ya ikum ka district te bat ngingi scam agi por ke bonwan ru nginang yo susu bantre kamba ba meral mentangin poi syagoi pat kapang lani kamat kabangin ni kran kata ka dei habai dei pat kani ka riboy district habai dei ka politics ka jong ka riboy district nyai hakini kisnem ki balalai ya ka jingkala ka bede bat ka jingdon jong kinom ikmat ladangi nujor hadian mangiyo district ni yo lagi ni ki brio ki bakam sempang ki baong ba ni don ye laki jong kinong yelam na kani ka district ba mi ikmat ki constituency henry hadian ka tu kan islam ka don ka jingkala ka bakim mi kini ki jingken tho kumjuru napo ka district kumjuru na shabar ka district ka baki ong ba kibrio kiba imbasa ha po riboy district kila biet pisas ba palat ya ka ba ya ka jing jiet no mi khmat ka jong ki ya kibrio ki banabar ki bedang siwan ban mi khmat ela dia tang ha ka live nai so bana andre tang hadian bawan ke election kila sajet kum ki no mi khmat hatu ka ka daw pa meral na kaliang jong pinga trai pila kham ya ha po ka seng congress ya ka jing i ka jong pi ka daw ka ba pelong ban yo ekene kalat pakini ki basuan tang apo kasibanai arbanai lai banai de ki pajba pat ki jet no eki kum kinom ikmat nai nuksa kum ma ngai langdar ba lam nang thi ba lam ikmat ya ba lam bok ba lam ikmat ka jirang konstituensi ba dang don ru akini
ke election ke beladap พี่หากาสัญชาติปัจบะฮีเงินน้ำละบันคังในโนบันยัง election อุบดนจิงปุเลบอมดนจิงปุเลบลาbiang karta lala benile election nak no kono kecaka jongka jala ka jongi provided haki ST seat udah benlong schedule tribe thai general seat mano la benile พี่ว่าแกนี่ก็จริงกลีก็จงพี่ว่าพี่องกุมโนกิจบกุมโนกิรามกตางาทรายก็ว่าเป็นกลีนักกีกุมโนกิจบกตางางามติบมาว่าให้คอนสติทูซี่กุมโนกิจบ election กินติบbahามากีบัดกิปัจบะจงgitu constituency dan ri nangangam ron i man ong halor gane ka issue namar ba kumkin ong song snong haka jerlah ngi don ko hok ban yang election nang no rum la ban khang e kata ka jing job ka jing ram ka song oblay try kan rat ublay la bu bet mano di ban job mano di ban ram bat ba ka jing job ka jing ram ka song ha ki pa ba pakin decide te ki daw ki bala long ta nga thrai ki brew jong ka tu ka constituency la ni ki tu ki nong mikmat ki ba job di ada right person ban jubab pi ka ta jing kili Pamel kapapulong inga ban keli pi kalong syubu menta la don uban wan ban yakun persaya pi kum bakalong apo sning konsensi Dr. Bom hatu ko la long ru kum juk menteri sarkar udan apo ke sarkar henry ha poi ke election simla sajien tekani ke poi ke juk ke jingkeli par chapiru syubu ya kalong lang kom ni kum no pat pinya kun ya kani fi hak jingi kun election mengi ke bela juile ya ke election kadang ile first time mana gini baru sik tungi kersan ba imhe lapang te this time around ngimpat tip manoban ya kun persya tenre hak madan tma ting hab yele be ban no ru lagi di na district ne gide na Sabah district ne gide nang no ru uno la ne ino gila ban yele ya ke election ngam la ban khang bat bana kaliang jonga te ka commitment hi kalong bait ba hakini ki license tam ki balale nila persang ban syakri upat ba kat bala hai bor ibarit ni syakri da gajing suret da gajing Aisha bakam ta ter da gajing don tangkat ki riurang ba ki nong yalam hapo ka parti kongres ka jungi ki nong tre ki unit ki jungi ki bedon hasanda ngit scam ba ki don rengkat hi ban ngi bat ka parti ha ka bangin la ban yo jing job ka don borom hosnem arjar fulai tenanga tega jubab kalong very simple ba ngin hab iban yakun ni election pan ngi scam ba ublei undon rangkat bangila ban poi sa thong pinan dun kam man penchai pat ba khamtam eru nomor ba ngi ba ki ba boni ki bajuan ki de ki spa dun kam man penchai pat ba kapisa kam de ban long ka ba khmat e lada ki kwa ya ga roi kapar kuma nilai keren mene ba riboy ga sa dien pi ladangin keren hi ya kita ki kumno banyo ki quality leaders te kapisang di ban bu syarut pi ngidon kam ki statesman pi ke jala jungi menta ka don kam ngamut ban ong bangang abiang na dong sadong ngamut ban ong ta dengan keren general nga keren iki ndrup hotli ki sit apo ka jala baro ko we ba gila de ban produce ya ki ni ki statesman ki riu perkhat ki ban tip ya ka an ki ban tip ya ka rules ki ban sutu ya ki bill beper haba wara apo ying dor bar thawan beling keren ya kani pi yangi ki nong mikmat haba lajit yangi bangin mikmat saka ying dor bar thawan tang kani kantin ru kalong very clear kala sai ba ban ni thawan ying dor bar but baro andri phongut lada pin pai shaki ying dor bar ki ba kham man shwa kila bande na ka pasdang la amdi balai basau basan ta ki riu rang ba ki ju ong mo ya kata mdi ma ong manga maranga dengan rit to ko por ngami i ki riu rang ba ki balalik no even kila bande ki nong mikmat kila bande ki riu rang ba ki betip syapang ka ka political dynamic hapo ga jala ga jungi ba ka level of debate hagi por ke ba man shwa ba man ta kala per sabenang sekando komno ban ya debate iki bills komno ban ni debate iki resolution iki motion iki issue beper bagi ju ya keren ya tir ya tanya po ga jala ka jingi thu jungki mde bo ong manga kala ya per ki ong de na kata ka daw i kumba ka jala ga jungiru hakane ka por ka ba mentala da ki paj ba ki sutu la da ki paj ba ki sutu ngimde ban pension nong rim ha pisah pila da in pension nong rim ha pisah banjit nong mikmat te nginom yo su iki quality ngamut ban ong bau job lok pisah ler ban trikam ulam de bo bit tip ya kata dan re
ngi keren pedeng genya kata belong habingi jit ngunong mikmat gidi benjit da ki breu ki bala ban ya site ki bala ban ya keren ban ya sim benta hapok ki yang dorbar thau an ban ngi scam ki pajba ai kondusi ba pher menta kindon gani kar kom perkhat ngi i da pete ka iki election ko juk montar ko bi ima ki millionaire ki barius pa ki pun pisa ki wan ki businessman ki wan ban yang election ya mla ban khang dan di ki wan te ka syong pat hau pat ba ban jubab ya kene komno bikin syong nong rim ya ki candidate ibu kum kino ken penjob kata ka liberty ka ba don haki pat ba kumba pila so to ngi supat ba ban rai kini pamra to ka ngathangin shobangin point shka bakut pila syong yang dorbar mentala bah nyosien bat kani ka thai kani ka dorbar ka manwan kan ka sien ka bopra ke ki jing so mentoi ka ba pila yo ki ba kumno ki ba pila la ya ka ban no sinyang lingba ka jing isim jing benta ka jong pi hapok ka ying dorbar ka la kalong ha ka dorbar mang tingkala ni ka dorbar sanrai nani ka dorbar lang ki jing mentoi oh ki ba pila yo ban no sinyang na kamta phi ki ba kongsan ni thu wi kum ginong mi khmat ha ba ngi mi khmat ngim dei tang ya constituency ngimi khmat ke jela kum ki MLAs bat agi jingi persang jungi ban sim benta hapo assembly long baki issue bapel la dangin recall na du snem arya khat pra khat khandai kini gidi artli gi snem gi bangi khamyo banya debate ba marau snem arja arpo la ban kot shot na lawan covid nang tam tau arfwe ro kalong kumju hi ngimpat yo ka healthy debate hapo kontra hapo ka floor of the house namar bala ban pendengkot no ya kajing syong dorbar tang snem arja khat pra khat khandai gi khamyo por ka budget session ka autumn session bangi don bat kamta te pigi contribution ki ba ajing hun yang ngi menta ki long ki issue gi bade bat ka jela tang ba ki issue bangi persang ban raise barabor hi mar bangi don hak opposition ngi sa defeat be it ki resolution be it ya ki motion la ne kino kinoro gi dapo ya voting ni la sa defeat ngiyo ban raise tang bakim urlong ke balik namar bhag demokrasi numbers count ha poi ke jing ya rakti te ngi don minority te ki jing thmu ngi bangi kwa ro kimlong den re ngi so comment pat ha kini ki resolution prepare kum ha ka bede bat ka jing pendrung ya ga ktin khasi bat ka ktin garo ha ka kernit ka bapra ka bangi la yo ban long ba ka special session hang tu la yo ban ya keren ban ai jing mut layak kum tu nang ta ha ka bede bat kani ka CAA ka ba parok we ke jelangi persya ba por na kaliang jongir ngi kwa ba de ban repeal ya ke CAA den re ngim la ali namar pa ni don ha opposition ngim don number nang tangi so comment ba ka kat khandai tarik ku December aja kat khandai bala yo ban pas ya resolution ha ka bede bat ka ILP ban pas ya Delhi ki mat ki ba ka jela ka lakwa bangi sultanat bani dan bentah amendment ka bede bat gane Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar khandriu da gane ka bill ka ba amen man kani de husnam arjar arpo wara kidan ka to ni amendment gila yo ban ajing mut chaka sorkar la de ban la da pas ya ka bill tang ba gubernur 4 ya ka asen ngi do mentah pan la ban pentrikam kitu ki don ka to ka ni teli ki bills ki ba ngila persang ban wara ek amendment Henry nakaliang jong ka sorkar kim syam la sengap de ngis ngokhya ya katu la pas la ka pas dan de badi bat kane ka Meghalaya public services arja arpo ngila yo ai banai jingmut kidon hiki ba la pediang di babun nakaliang jong ka ruling nakaliang jong treasury ki klam pediang de wala katar ki bills lala ban pas kila pentrikam dengi ngi scam bagi tu kin long jing mentoi namta upaj ba kamtam ka tu Meghalaya tu public service bill arja arpo li kalong ba kongsan ba markani ki jing slam ban pentrikam ya kani ke services haki office sarkar ka ba kata ba hai ki ba kementai ko sampel ngan ainuk sai pi dengi lek hak office jong district transport officer DTO banio ek license driving license banio ek RC penapan tegi penai license lai penai so penai pimio ke jing lut apo office DTO la shu bun setang gini ki agent ki dalal ki bagi khot ki
kiba kamai pisah nang tu kiba penslam ya ke proses tekan di ka ak mau ka bil menta kala long an bala pentrikam kidon daga stipulated time badi ban pendep ya ke services ba kitu ki pajba ki ban yo ya ke jing syakri long ba kitu department kermen ba tu badi ka wi ka bil ka ba kongsan ba kini ki issue ki bolong general ha ka ba ide but ki issue ki ba long constituency base nomor ba ngibli ban kelet konstitusi la jong na lor bangi long ki nong mi kmat aga jela ha konstitusi ka ba pen sultanat ka ba pen kemen kalong ngan sedang na umbam umdi ka jing yo sanction ya ka wi ne scheme gi ba kongsan ba kade ka ne ka right nong tulu right machan combined water supply scheme kade ka bangi la ju yakun la ju yakren na ka por sa ka por kala urlong bat ba kalong jing mentoy na kam tagi khat prat ligi snong kidon gi ban bam long ba jong ka tuka habangi pai sapang ka pule ka puthi ni so komen ba lang ba jong ka ADB ngina la ban yo ya ki artli school ka we ka di ka nong telu higher secondary school ka yo ka building ka be internet la de ban pli ya ka nang ta ka alpha higher secondary school ka building ka be internet ban yo ban na bri school ba kom ta ter nang ta ka ni ka jing yo ek infrastructure bangila ju kren na ka por bat ka education department ba ya kini ki lower primary school ki don kat tu ka ni teli apa ya konsensi ru ki bala yo ki building school ki bah ki school sarkar kan long jing mentoy nam ta ki pai ba ka pokongsan ka pen kemen nga ka long ba ka jing wara ya kini ka iklavia model of residential school hapo paham sim nong po ong tu ka bala be dengka lembaga ministry of tribal affairs ka bade ka banengkong ha jelam galia la deb ban bu mau nong rim bat ka kam menta kala yat kumba sanpo don 20% ka jing chna ka de ka school ka ban ai jing rap free of cost nam ta ying ke beduk ban ta ka pule ka puthi ka de ka bangila jukren hi tena ka liang jong ka education department ru lala ban pun urlong ya ka tu nang ta ka jing pli ya kani ka office jong DSEO ka bala sa slem ba nang ta ka jing yat ka jing yat chakmat jong ka ITI hapo nong po ka don hapo nong khra kene ka ITI bro cakata ngi don lightly treat mental ba kene ka ITI ka batmai ka new building ka bansa pendep no asian ni kan om slam shu kin don ka santli ki treat hang tu ki ban jing mentoy nam ta ki kun samla nang ta ha ka bede bat ka kot ka khya ki di sub center ki ba thamai ki bang layo ki don nang ta ki PHC ki ba thamai ki ba kum sau nong bri layo ba sanction hau ne march menta arja arpho ban yo man sedang no sian ka sau nong bri sub center ban upgrade sa ka PHC nang ta ka marmain PHC ru ngatrai sian ngin yo ba inaugurate gitu ki bang laju khun na ka por sa ka por nang ta ha ka bede ber ka khoi ka subah nong po lala ban pliru ya ka ne ka solid waste management apo changling nong po tu ka de ka jaka ban penlum penlang ya gitu ki jabo na po ka nong po town ban yo ban snai ki tu bakan mi ka subo nang tu ban la ban thung jing thung bat kam ta ter hak bede bat ka PWD ka kumolo ong pi mane ki surok ki kat tu kat ne ki lang bak PMG swai ngla yo aja motoy ban matang nang ya khun sa jisin ban yo ga nong po den sono por road kum ba government kala kular ban pen urlong ya ka ne ka surok ka ba jerong ko basan pukundai kilometer ba ka fast phase ki ong bakin pendrung arpusan kilometer kan long jing mentoy nam ta gitu ki dong bat ki than ba kermen ladangin ngan narit e pi gidon sibun gini giba gila persang ban ya khun hapo assembly te ki ladon hing namar mangidon hakal yang persya let me to be very frank kalau kamsuk mengini yo development dan rengi suburom ya kan ngi suburom ya ka sarkar suburom di department beper bagi la yo sngo ya jing ut jing nam jonga kum ya meli hibor berit bang persang ban lej ban pen sngo saki kita gidi tangkat tu kan ne ki bang lerap sti rang don bang lada pi ailat ya ka por gedang bun dan rekan sim ya ka por kita gidi katuk kan ne ki ba ki jing mentoy ki ba ngilala ban yo bang ila ju khun hapo assembly ki ba ai ki jing hun ya ka men sim ka jungi habangi i baki urlo manu balam lenti pi ba meral namar ngatraya por ba piwan ning kong bandrung hatu yeng dorbar ngatraya kandon be katu ka jing sngo long kena andre pidon pat kita gi rirang ba po ka seng kongres kita gi MLA bela khabrang ba manu balam lenti pat ya pi ban penslur pi ya ka ha ka bedi bat ban chakri pat ba hi iba ju ai men sim yang di mahe doktor di lepang ibala guide yang ngala ong pi mene ilong ku mentor jonga aga ktin hindi kot wi guru mo no hikai
bola betin nanti yang ban kamno ban tre kampai ba baju seneng baju kentu bat kamta ter bat ndang ila poi ha gani ga bentah melalong kum MLA idon ki senior leader jong yu doktor mukul dan baju hikai na kapos ba Charles Pengrup idon ikong amperin idon ki MLA ki ba senior yang ki don ki babun ki first time sudah apa ka seng ga jongi tandai kini ki senior leader jongi ki don jenit sangmaru don ki ju hikai ki ju penselur yang na kapor bat ba ngi scam ba kani ka jing hikai ka bangi yo kan long ka jing bentoy nam ta jongi lang baro kani ka jing kli ka bakado phishim kumno yo Dr. Mukul sama kum nama long leader opposition kai ka jing ya shem ga jong phi bun ki bakren ki ong bo long ubale marwe ulong ubashimrai marwe ngatrai kini kisnem ki bala shua ba pin long MLA ndrei menta kumu leader opposition ngako ban yo so na pi Siapang jong Dr. Mukul sama hagi por ki bala dep kumno ilong katanga ngam nut pan ong marba empat long MLA de hagi ni ki lais nem tam menta bagi laya yo ban ya trelang kum MLA nakal yang jong ngam don ban ong ulong breu bosu tenat very mature leader de breu balong very experience ila bat hagi kerdan beper pok gejala bat ula contribute huru sibun ya kata ga jela pi ha ga jinglong beri mdon balong perfect nobody is perfect ka demerit ka don baik mano kijing duna ga don baik di kita kijing ut kijing nam ke bun balang ngi ju yo sngo ni dalade dengan empat dalap tan namarba ha ka por bulong chief minister mu dengan empat long ngadong tang uriu paj ba dengan nomdon experience bangan batai ulong kum non marba ngampat siam hidalade tendri ha ka por bangi don lang ha po opposition kam don benong long beriu babah buju hikai buju seneng buju kentu yang ban ngi scam bu nang la ban syakri bo mikmat ya kerilum garo nang syakri ya kerilum garo nang syakri ya jelah kapasiti ba per udan kuble shibun ba amiral ya kapor ka ba phila pelat pan namarkan ni gajing ekring kan nang beteng phi nang don la ka jong ka service ka jong phi na mata ka Riboy district ka nongpo constituency ngin nang ya beteng ka tar ngimtep la kan long la shim snam la ni haswa ka election ro paj ba kuble shibun ya kapor ka ba phila pelat ban pej ekni ka program ka jongi nganget nang ni gajing ekring ka jongi kan long ka jing mentoy ya phi ki basngap ya kini ka program na komentas kala shailing bau shilong mil ukurwa ka atiar bat ka jingi kren ka jongi ko mangalab ong mene kan nang beteng hi kanang ba pinang yo bantep shushu ho namar ba kapor ka lingkot ngimla bane kren ya ka bun kimat hendrei ngirang don pat ya kata kapor ha kini kisnem ki ban sawalan ni kini panai ki ban sawan do bane kren habe de bat kimat ba per Siapang ka them Riboy district bagum jur kanong po constituency kabay ba Meral Bon CM mi kmat kumutaw unong thawaan ya nunok snaan syagi yang darba thawaan jong kajala